megalayapost.news. Kakasi Students Union Central Executive Council lembat ka KSU North Castles District Union menta ka sengi kilalit sendon ban pensangi ya ka jingtai jong ka food court haumling ka badai ka jaka bantai ka facilitation center ban pengori ki briu ki barung nemi syagani ka jila sya ban khang ya ka te ka jingtai jong ka food court ka balaya syaprang haumling kinoilam ka KSU kilalit sya ban ya kendu ya tourist officer kariboy ba ban sensyar nong kendri ban panjing sya halor ka te ka jingtai ban te hadian ka jingkendu ya te tourist officer kilahir ban jurip sya umling bala pensangi mardo ya ketika jengtai jong ka food court bakum ka seng ka persya bah haka jaka bantai ka facilitation center latai penbanda ketika food court haka ni ka jenglit kendu ya tourist officer kariboy layalam the vice president ka KSU Central Executive Council usamla penkemen sanmit bar president ka KSU North Castles District Unit usamla Ferdinand Karkamni balasan ran lang do sports keturi ka KSU Central Executive Council usamla Eric Nongkenri jurnal keturi ka KSU North Castles District Unit usamla James Hitler Maupnyang lambat kwe kit khot ka KSU abakron skila Patai Kubur samlapan kemen sanmiet kum vice president ke KSU sengkemi ula ong bakadaw ka bala penlongi ka seng banwan kendu yo tourist officer ka de halor kanongrem ban panjing syai bahaus nam arajar arpau lapli ka facilitation center haumling na ka bentaban pej permannya ka jengwan rung ki brieu ki banasyabar ka jela ngre kum bala yu iha kilan Patai Kubur ka sarkar ka tei penbanda ka food court ban penlong penban kum ka dukan bat kiwe ki jengtei baharukom ula ong ru ka basungsi kalong banadu nam arajar kan riu layakran bar ka sarkar ban pasno ya ka MRSSA mentala dap sipos nam ka sarkar hadu menta kampala ban trikam AA ya kanikaan baru bantai ya kita ki facilitation center hakeleng ki jaka jong ka jela u menteri reng ba ka jela ula dap kran ru hapo ka dorbar tauan baun tau kilat kilenti ban pelaj pat ya kanikaan MRSSA na ka judicial scrutiny ban ki scrutiny jong ki an ka sarkar India bar ban pentiknaru ban penyang ya kita ki facilitation center hakeleng ki jaka jong ka jela Henry kumbalong menta ya kani ka jaka ban penongkum ka facilitation center lapan kelapan ban ka food court ka ban sungsi kaseng bad yang kipat ba kibang nur bandon kini ki kherdom ban pej permani ki barjala ong samla sanmin susu la ban rapru da ka baong bakaseng kam persya ai ka sarkar bantai ka food court ni ki ki jingtrei bat kadai ban pentikna shwa bantai ka facilitation center balada kamla bantai ka facilitation center kaseng kalara ban pensangi shwa ya kan ni ka jingtrei bat shan kaseng kan salai ru ban ya kendu iki bor bahlor ka sarkar ban ya keren halor kini ka phang au hi ya ka jingwan ban ya kendu yu tourist officer hani po nong po kalau hadian ba ngilai long magilat Patai Kubur ba ngilai ujung tem ba ka sarkar hi ya kani ka jaka ka ba kila plena do usna marjar apau bulan Desember kum kata ka facilitation center ya ka ba kan long kum ka kherdop ban pet perman ya ka jing wanrung kibru ke mendabar sekani ka jala ka jongi pausi kata ka Kubur ka bengio ya kani ka jaka la penlong penban kum kata ka food court bat kita ki jingtai ya kiba kindam kidukan bat ki jengtai ki baharukom kiba kintai hakani ka jaka tikane ka daw ya ka pelong yangi banginan her sini ban kendu tourist officer berman pet sendani kani ka jaka kum kalong mata ka basosi kalong ba nado usnam arjar khandreo abang ye kren bak sarkar ban pasi kani ka an MRSSA bat mental adap ship usnam ya bak sarkar hi kala fil ban peterkam kani ka an bat haduk menta kin patla ban peniang ya kini ki kherdop ki bagi la tip kum ki facilitation centers hakeleng ki jaka ka jela ka jongi ti ni iro ba nakaliang jong chief minister hakani ka session hobanai fab jong usnam hak bawla ai ka jengkren apo ka session jong house hak floor jong house ulai hi ka jengkren long ba unwat ita kilat kilenti ban pelaj pan ya kani ka an emergency na ka judicial scrutiny bat na ka scrutiny jong kian ka sarkar India bat ban pentiknaru ban priang ya ki facilitation centers akaleng ki jaka apo ka jala hanrai kumba pi hi menta ka basosi kalong ba ya kani ka bangila angdut ya kani ka jaka ka bakila pli ban pelong kong ka facilitation center lapen kala pen ban ka food court ti ka pen sosi bat ka pen thang yangi kum ka seng bat yaki patba hi baro ki ba angnot bakini kherdop kini yang banpet perman ka jumrong jungmi ki baro kuna barsa ka jala ka jongi jongi hot ngim persya bakan dan kata ka food court bat ki wai pat ki jingtai ka ba nakaliang ka sarkar ki penkhre handai kai ka bangi kwa kolong ba shwa bakin pen bakita ki jingtai ki bokher kindan ki dairu pan penti kana shwa baka facilitation center kani ban yang hang ni la da kata ka center kam yang nakaliang jong ka seng larai ban pensang eno ik jingtai ki badan hakani ka jaka
Hakini kisni gibanwan ngin sai kendo ikibor bahalor nakaliang ka jong sarkar bangin pensngog yang yaki ya kani ka jo kaman batlada ki penbor ya kani ka department ban yat syakmat ikani ka jeng trai ni imdan na isu bandang hendai kapor ka sabatrai bang insepet ka banja Meghalaya Post.news.